Hagani kapor, hagani video ngani ayat nagabanta jongani ka kitab jing benpau gulanong gabanengkong dekot ka bakhandai. Hagani gabanta kat kum hiding gaba kajing yetho gani gabanta kajing yo ipau ya ukhun ubriu. Uyoni su yetho badu wong kum upra bangai jongi. Uyo banta hagata ka jing jenjar bad hagata ka hima bad kajing yo yaisha ujus kris. Nagabanta ka jinjar ka balan pau hapudeng ujus kris halor kading khana bat kumo yigini uyo banta hapudeng hagatu ka por ula sya perkang par hagani ka deulunong ya ka bal khot petemos nagabanta ka chin ublai bat nagabanta ka jing phla yo ujus kris kumbulong hagani ka banta te uyonis hagani ka banta kaba umat hapudeng ka jinjar kaba omdai kaba khamsuk yo nagabta kajing thu ba ginong tho chapang gini kajing dei bat kani ka deulonong bat hapdeng kitu kipor ke bo umat kiong ba kinu ki ba sya perkang par sagani ka deulonong bat kimat ya kajing yap handai tang uyonis uba ublei udorkat bat upla im yu nagabta kumbola pla im yu haga ba jing pengam haga wei ka jing dei bat hapdeng jong ka nong ba rum la perngam yu ko umpnyang bat kumta la pala imru nagamta jong gani ka jing pan kangpar sagani ka deulonong ya ka bal khot patamos kumta gani ka banta jong ka khot uli thu chphang kata hapdeng ka jing sedang gani ka khot bat ka bispeu ong along hau monsim ha ka sni utrai don ki ba ong ya gani ka banta ka jumut ka sni utrai ka dei ka sni kabadai ka sing sabaton don ki baong kadai ka sngi kaba ka sngi utrai ka jumut ka sngi kaba utrai hapdeng ka bangi chekri u bangi mani u ha ki sing sonde ka babonro ka bangi ngi akren bat ka jing ai jumut ka longkomta bat nga ha ka por ka jumut ka sngi utrai ha banga perkhat ba ka sngiu yadai ba ka bagalong ka sngi utrai yoni su im ha ka sngi utrai ka bamut ha ka jingwan jong ukris chagani ka perthai te kumta hagani kapor ka banta ka ba uniu yoni suyo sniu ya ka kchin ka ba lakren mo kum kata kuturoi uang bat ka daong ngalong manga welpa bar umika uban kong bar bakadu uyo sniu yo ka kchin ka lakren ngalong manga welpa bar uba nongkong bar ubakadu ya ka ba meyo itu tho ya gani ka kitab batu pha hagi ka nyo balang Sya Efesos, sya Smyrna, barsya Pergamos, barsya Thyatira, barsya Sardis, barsya Philadelphia, barsya Laodicea. Bar phatho iu nagabanta jong kani ka ktin. Hapdeng kini kenyau teliki balang. Nagabanta ban kinyo ban puli. Bar kalongro ka bor nagabanta jong kinong puli bar ki bapej nagabanta ka eg jing hikai. Bar nagabanta ka jing ong. Nagabanta ki eg baro ke bakiyo ban pej nagamanta ka jing tho ka kitab jing banpau te hagani ka banta jong ka bakhat wei ka bala ong nagamanta jong u ba un tho nagamanta jong kini ki kintin hapdeng kata ka jing yo i jong bar ka bakhat ar tingala phai ban yo khmi thu ya kata ka tin ka bakren hanga te ha bangala phai ngal yo i hnyo ki ding pnyeng charak siar habo u phai chapang ka tin ko yo snyo yaitu bar ong bat ulio i ki henyo ki ding penyeng cerak kini ki ding penyeng cerak ki bamut kita ki ding penyeng cerak ki dei ke jingmut chapang kini ki nyau teli ki balang bat la keren chapang kini ki nyau teli ki balang hagani ka bentang isyam ka bala patai sai hagani ka ju kalanong bat ka khot ka ba ar pheu bat na ka benta jong kani ka khot ka bakhan ar la ya thu chapang kini ki ding penyeng cerak haga bakhat lai bat hapdeng kita ki henyo ki ding penyeng cerak ya wei ubakum ukhon ubriu ubalakup jain kup nadu ki kejat bat ula panpo ya kajing panpo siar hagi jembun hagani ka benta uda yo i hapdeng kita ki henyo ki ding penyeng cerak ladron ukhon ubriu nagamta la syai bha u jisu udon ulong ukli jong ka balang bat menta hang niru udon hapdeng bat ulong bakup kumbang yo i hagi film ba ukup ya kita ki jan ki penjensur hadu ki kejat selak kejat jong bat kumta lupan po ya kata ki pan po ksiar hagi jempun
ong kani kabenta kabakat saw bat haka kli jong u bat unyo jong u ki balik kum unyo lang brot balik kat kayor ken bat kani ru kabangi yo i nagabanta ha bangi pej ya ki nong ak film nagabanta ki ba pen srem sepanga jingwan jong u try jesu ha ki dikla o nagabanta uriam daga jingrem balik bat ki angel mo nagabanta kat kata kayor bat ka khmat jong ukum ka tleding hangni le thu ka khmat jong ukum ka tleding kamut ka ba kraw kata dai ka wei ka ba sai bha kalong ka ba kraw lering ibu ka kentin kalong ka ba kraw kum ka tleding ka bala ban pen paj nega banta kinar kini kinar ki ba e bha lada kini kinong thau ya kinu ki jing thau ha pedeng ka ba ki pendon kam ya ka kas ka thlit jong ka kas kalong ka ba kraw ha ka jing shet ka bangi shet ya kinu jing shet ka dai ka thlit jong ka thlit ding kalong ka ba kraw mat ka khmat jong u kalong kum ka thlit ding ong ka ka banta te nega banta wat ha pedeng ka bangi kham ya kabangi hap bani ajing mut ka jing kraw ka bala ban yo i ya ka ka bari jong ubriu utip ya ka ka bangi le kum ya ka tu ka kenthei no samaria ba ublei bat ulotip na ka menta ka ka bakala le kata dei ka jing sisa te kum ta tang kata bat ka de khot na ka ba khatsan bat ki kjat jong ukum ka renong ba pranai kum ba la thang ya ki hagla warding ka jingmut ki kejat jong u kilong ki ba pernai kum karenong handai ka dei ka ba internet ya ka jingmut ka ba ujisu wan sing ne pertai u yalam ha pedeng ki ba ngi yit bah handai na ka banta ki nong puli wat ha pedeng umama kandhi ka bangan bu ka ba khandiat habau puli bat usnya uthu ba kalong ka dei ka ba shisha ba don ki ba puli bat ki snya uthu don ki ba ong mo ka ba kalong ka jing alam ka ktin jong blai ka kren ya ka bom dei kalong ka ba dei ya ka jing im jongi sa ka bangi ngi dei ban nge ha u bat na ka banta jong u ba ulong u dei blai namar kalong ka ba pharna ki ba ukren ki ba yalam ki dinjat jong u omdon ki bapa kala ya ubriu ha gani ka bertai wat hadu silendet kata ka jung im kumta gani ka banta la ya tho naga banta ka ba kita gi den jat jung ka long kum kata ka renong ka bi tenat ka bala perang ru ha kata ka ding mo bat kaktin jong kum ka jing sawa sibon gi ha gani ka banta la ya tho biang naga banta gani ka khot ka bakarsan kaktin jong kasawa kum baga jing sawa sibun ki nagabanta ka bau jusuan seng ne bertai bat ka jing yalap nagabanta jong ka jing ya dei hap deng ka ktin jong ka jing sawa nagabanta ka ban fly ya ka ka jing sisa ki nong yalap ki kraw hap deng jong ka jing wan utra jisu nagabanta ku mola keren hap deng ki senran ha ki kam ki apostol kalau nong ka benengkong rekod ka bapra anda pinyo pediang ya ka bor anda la wanu mensim hapi pinlong ki nong pla yang ha Jerusalem ha Samaria bat hadu ka bukut ka petai kumta gani ka benta ya ka bangio ile si ka baong ka tin jong kum ka jing sawa sibun ha pedeng ki nong i tholapa hadin chwa ukris mo ki ba chadin ukris kaba kinong itu lepa handai ya ka beli itu ki ju ya kerentang ya kata handai menta haka nadu ka ba ukriswan ka jinya lap ya ka gospel bat ka ba kraw kum ba ong ni ka menta ka ktin ju kalong ka ba sawa kum sibun ki haga ni ka menta jong ga khot ka ba khatsan bat ka khandriu ka ong bat uladon ha ka kti ka mon jong hanyau ki klor bat ka sintur jong kadami ka wailam arliang serti banep ha gani ka benta le yo ibiang chapang ka ong ha ka kti ka mon jong hanyau ki klor kini ka jumut la pentai ha pedeng gani ka khot ka ba ar pheu ka ba sai bha ka jumut kini ki hanyau ki klor bat kita kini angel kiba ublei lobu ha kini ki balang
Te kumta naga sentur jong u ka mi ka wailam arliang serti. Ka banep bada pensrem naga banta ka sentur jong belai ka mi ka wailam. Ka banep ka banengkong ngan bu aga ne ka por ka jingmut ka wailam. Ka dei ka jing yale. Ka dei ka jing yale. Bat naga banta ka la ban ong ru ka dei ka thama. Bat la ru ban ong dei ka jing yale kumbala penpau naga banta jong ka tu ka banta. Ha Mathias kalanong ka ba sipeu ka de khot ka ba lai phu saw long. Bau Yesu ong ngam sem lo wan ban bo ka jing suk handai ngam sem lo wan ban bo ka jing suk ka bathai handai ka waj. Hang ni naga banta la kren chapang ka ka waj. Bat larangi phai ru naga banta gani ka banta ka jumut ka waj ka dei ka ksin ka jong u ban ngi kum ki bangai ngi dei ban yale daga ksin jong u. Bat kumta hagani ka banta ru. Bat ka ong naga banta ka naga sentur jong u ka mi kata ka wailam. La ban ong ru ka don ka bor kumbala kren hagani ka siti ki Hebrew kalanong ka basa ka khot ka bakhat ar namar ka tin ulai kalong ka em ka don bor. Hagani ka banta lai tho bat ka khmat jong u kalong kum ka ba ka sngi ka lateng san ye ka bor ba jong ka lai tho biang chapang ka khmat jong u ka don ka bor kum ka sngi. Naga banta ya ka terchan ya ka bor ba jong ka. Bat kalong ka ba khrau ba ka khmat jong utrai. Ha podeng kita ki khmat jong u ki bala teng san. Te kumta ka de khot ka bakhat niu. Bat habanga la yo I ya u banga la kalon sebak haki kejat jong u kum u bayap ute ulabu ya ka kti ka mon jong u hanga. Udong WhatsApp ting ngalong manga u banengkong bat u bakhadu bat u to beem. Balu itu aga ni ka banta naga banta WhatsApp ting naga banta haga jong kalon jong uni Yonis haki kejat jong u bat ulabu bat lu batai chapang jong ka ni ka banta bat ulolong ru utau bakhadu bat uem syakiti ki bom jukut. Haga ni ka khot ka bakhat niu. Bat naga banta ulong uju naga banta jong utau baliap bat utau buem bat syakiti ki bom jukut. Haga khot ka bakhat pra ka basai bah bale thu bat ong. Bat ngalai jalong baliap tinga hakmi ngalong uem syagi bom jukut ki bom jukut. Bat ngadon ken ki syapi ka dujok bat ka jingyap. Kadon ngadon ken ki syabi ka dujok. Haba pej ye gani bentas ni ku mabun ki dujok. Ki don kita ki dujok. Handai naga banta jong gani hoj ka dujok ni siu thu bet ka wei ka dei ka ding. Ka ding ka balawan ha pedeng ka jinglek persa ukora ha pedeng Moses ka jinglai leit lenti sagari khlau. Bat lami ka ding bat bamdu ha pedeng ju. Bat naga banta ka Sodom Gomora da uslap wat lawan do khendok. La kelading da uslap bat ha pedeng naga banta ban bamdu. Bat kumta ka ba ha pedeng jongiru la yathu. Ba amdei kum ha kapod nawa ban benslei de ko handai de gading. Kumta ka ni ka bentaru la yathu sapang kita ki dujok. Ladangi phai ki bol kinu ka bingyo I le si. Kaba mae naga banta la ban ong ha pedeng ka ni ka bentaru umdei. Kaba kata ka dujok tang ka wei ka don ka dujok ka badai ka balai thu da ka ni ka tin jong ublai ka ong ki dujok. Bad udon ru ha pedeng ju ka usebi jong ka jingyap. Ha ka ni ka banta la thu bat udon kita ki sebi ka dujok bat ka jingyap. Ha ka kti jong u balakso yakini. Naga banta la rangila ya ka banle ka babha katkum ka bu yalam. Handai ngin light naga banta jong kini ka jingsya pensitom ka jingyap ka baar. Handai la rangila banle katkum ka mon jong u. Handai naga banta ngin yo ya kata ka jing imbom jukut. Kumta haga ni ka banta la yathu sapang kata namar haga dan ka banta ka bakhat kendai ka ong. Namar kata tu tho ikini ki ru ya ki ba melio I bat ya ki ru ki ba long. Bat ya ki ru ki ban salong hadin kini. Lapha ya tho hapdeng unu Yonis naga banta kita ki bala dep ban long. Nadu ka ba uji Kristus ulawan sing ni bathai. Bat nangta ki ban salong bat kita ki ban salong ru hadin kini. Kumta haga ni ka banta ngej ni siu thu
nagabanta kani ka kitab jingpan pau hapodeng kani ka eke baro te hagani ka khot ka ba arpheu lapan sa sapang kita giding penyu cerak bar sapang kita gi hnyau ki klor ki bade ki angel bar kita giding penyu cerak ki bamut kita gi hnyau balang ublain kur kulang ba kani ka jing ajimut nagabanta ka tin jong u nagabanta ka burom jong u amen.